Ka seng HANM Ri War Mihngi Circle da thoh ka sha ka SDO ka Pynursla Civil Subdivision hajrong i jur i khaïi pyrshah aiñ ïa ki marbam mardih wa ki mrad sha ri Bangladesh. Ka seng da ong ko ini i khaïi tuh da jur bha i, dei wa phah ïa ki mar kam ki chini, piat ktung, u salah wa kiwi de kiwa pynemkam hapoh ka jylla, wei ïa kini ki mar da pyllai lyngba u sarok Pynursla Dawki. Neiliang ka seng da ong ko wa ini da wanrah ko leh ïa i kudor ki mar ki mata iwa da ktah ïa kiwa duh wa duk, kiwa lai mala dei sngi wei bam dei miet. Ka seng ong ko wa da sakhi ko leh dei khmat ïa i bun kini ki kari khamtam na Laitlyngkot sha wah, wei da ïoh leh ïa ki kari wa kit muid kit masi, wei da phylla wa ki pulit ha wa pyntip sha ki da ong ki wa ini toh i kam yong ka chnat custom. Kamte da kylli wa ki wa ïoh nong ne ini i lait noh du katto katne ngut, tang wa kiwa chah ktah wan kiwa bun kiwa duh wa duk. Hajrong ini ka seng da beiñ ko ïa ki pulit wa ki custom ki wam chim khia ïa ini, wei lada ïoh wa pteng kamni ym ïoh sa ka wow leh dei wa khor dei bor yong ka hi. Ka mar jong jong no kane. Ngim tip re ba shu ïa ïeng shane. Kane ka mar ka ïa ka piat ka ïa. Ah, ka piat. Oi. वो आपका करेगा? M जगह ini. Mane, mem pikit ïo. Ki tipan, tempo. Tempo. To ai chalan ma. Chalan sana ya. Tempo te. Ma phi wanrah na stina? Ah, wanrah Shillong. Wanrah Shillong. Em, dei Shillong. Kane wanrah Em, Assam. Assam wan sa kawei kali. Paltai te. Ka HANM Ri War Mihngi Circle la shim na kawei ka sienjam ban phah da ka jingthoh sha ka SDO Civil Subdivision Pynursla lyngba ka jingjyllei palat ka jingkhaïi ïa ki marbam mardih, bad kynthup ïa ki shini, ïa ki piat, ïa ki ktung, ki dry fish kaba ngi ong, bad ki phan, bad kiwei kiwei de ki marbam mardih kiba ngi hapoh ka jylla ngi pyndonkam. Te ngi sngew ba kane ka jingïaid be-aiñ jong kine ki marbam mardih shapoh ka ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki ka la wanrah ïa ka jingkiew dor ïa ki marbam mardih hapoh ka jylla hi baroh kawei, bad ka la ktah ruh ïa ki duk ki suk ïa ki ba bylla mynsngi bam da miet. Kane ka la wanrah ka jingjynjar ba bun ha kane ka jylla. Te ngi sngew ban pynrem jur ïa ka tnat ba dei peit kum ka Police Department, Custom bad kiwei kiwei. Ngi sngew ban ong ba haba ngi la shim ka sienjam ban mih shakhmat ban pyntip sha ki police, hynrei ngi la phone sha ki ban pyntip ba ki don kum kita ki jingkhaïi be-aiñ ïa kine ki marbam mardih. Hynrei ki police ki la kyntait mardor ba ka dei, ki la ong ruh ba ka dei ka kam jong ki custom. Hynrei ngi shu ong tang kane ba na ka liang ka seng, lada kan ïai long ha kane ka rukom, ngim banse ban mih shakhmat bad ban leh da kaba tyngeh, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew kan ïoh mad sa shisien ïa kata ka jingduna jong kita ki jingkiew dor jong marbam mardih shapoh ka jylla, khnang ba ki baduk basuk ruh ki lah ban afford ban thied ïa kita ki jingdonkam ha ki ïing ki sem jong ki. Hynrei katkum ka jinglong mynta ha kine ki khyndiat snem kiba mynta, bad shapoh Laitlyngkot ter ter ngi i la sa tah sa tang da kine ki kali kit muid kit masi, bad kine ki kali ba kit shini, ba kit ïa kine ki piat, ki ktung bad kiwei kiwei ki marbam mardih. Ngi sngew ban ong ba ki na ka liang jong ka aiñ ki leh aïu, ki don ki police, hangne ka don ka police station Pynursla, kim lah ban teh lakam ïa kane ka jinglong jingman, hato kam ktah mo kane ka jingkiew dor jong marbam mardih ïa ka jylla hi baroh kawei? Kam ktah mo ïa ki paidbah jong ka thaiñ baduk basuk? Hooid, ki don kita kiba ïoh nong wei arngut, ïoh lehse 1% na ka 100 ruh don kita kiba ïoh nong. Te kita kiba ïoh nong nga shu ong ba hangne ba ki lah ban dei tang kum kita ki nongtong um, ong u Mlung Soso Tham, ki dei ki nongtong um jong